Ka shithi ka beningkong upol Nong Korinth. Kalenong ka beningkong. Upol ubalakot u apostol u Jesus Christ da kamon U Blei lembat u Sostenes u parabanget. Syakabalang U Blei ka bahak Korinth. Hakita bala penkentang hau Christ Jesus. Igi balakot balong kyrkhu lembat kita baro ki bakot kerpat iga kerteng u Jesus Christ u trai jongi hagi jaga baro u jongki ru baru jongi de. Long kajing iaphi bat kajing suk no U Blei u khpa jongi pada u Jesus Christ u trai. Ngangu U Blei jonga klem da put syapang jongpi. Namar kata kajing U Blei ya gabala iaphi hau Christ Jesus. Nabahaki ke baro lapan man kyrkhu hau. Hakajing nangkren baro bat hakajing tip baro. Kumbalapan scam ya kajing pla u Christ hapi. Kat ba pi pim shim duna kanu kajing ai. Habaya khmi linti ya kajing penpau ya u Jesus Christ ubu try jongi. Uban penek scam ru ya pi hadu kabakut. Kanang ban long ki ba klempop hakasngi u Jesus Christ ubu try jongi. U Blei ulong ubala ban shania dau bala khot ya pi syakajing ya slok ukun jongu. U Jesus Christ ubu try jongi. Tinga kerpat ya pi ko para banget. Daga kerteng u Jesus Christ ubu try jongi. Papi baro pinya keren ye kaju bat bakin omlong gijing ya prat ha pedeng jongpi henrei ba pin long ye gibla penjanai lang ha kaju kajing mut bara kaju kajing ya perkhat namalaya thu hanga syapang jongpi ko para banget jonga da kita gibna ka ying ka kloi badon gijing ya mai ha pedeng jongpi te ya kane ngamut ba uwei po uwei na pi wong nga ngalong ujong upol mangate ujong apolos mangade ujong kepas bat manga ujong Chris tila ya penbentayo Chris la saknar flayo Paul na kabenta jongpi nani la penbaptis ya pi ha ka kerteng Paul ngangu yo Blei bangam shim la penbaptis yano ino ru em na pi henrei tang yo Crispos bat yo Gaius yo don ba ong bala penbaptis ya pi ha ka kerteng jonga shisha ngala penbaptis ru ya ka ying Stefanas na lor kini ngamtip lang alapan baptis ne em yano rupat. Namar u Chris shim lapha yang aban pen baptis. Henrei ban yalap ke gospel. Om hagajing start ki Ktien yo ba on pen lena ya ke ding pna u Christ. Namar kata ka Ktien ka ba syapang ka ding pna. Ka long shisha hakita ki ba jotno ka jingi bi. Henrei hangi ki ba yo laj ka long ka boru Blei. Namar atho ngan penduk no ya kajing start jong kiba start bat ya kajing syampang jong kiba syampang ngan kentat no hang no ba start hang no nong tho hang no ba skunya satnya jong ka perthai hato Blei shimla penbit ya kajing start jong ka perthai namar ba kajing start U Blei kata ka perthai dala kajing start kam shimla itu U Blei U Blei ula ibit da kajing ibit jong kajing yalap ban pen ya kita ki bangai namar bah kajing start U Blei kata ka perthai dal kajing start kam shimla itu U Blei wala ibit da kajing ibit jong kajing yalap ban pen ya kita gi banget namar ki jiu ki apandak bat ki krik ki awat kajing start henrei ngi yalap ya Chris balasa narfna haki jiu te kajing pentot bat haki krik kajing ibit henrei haki ta ya ki balakot ki jiu bat ki krik ru ngialap yo Chris ubaka bor U Blei bat kajing start U Blei namar kajing ibit U Blei kalong kham start bani ki brio bat kajing tolot U Blei kalong ka kham don bor bani ki brio namar pio ya kajing khot ya pi ko para banget ba ombun ki ba start kat bakum kado ombun ki ba don bor ombun ki ba krabatri bala khot henrei U Blei ula jit ya kita ki ki iru ki babit jong ka perthai ba un pen le ran khop ya kita ki bastan ba U Blei ula jit ya kita ki iru ki batlot jong ka perthai ba un pen le ran khop ya kita ki iru ki badon bor ba ya kita ki iru ki bapo ba ya kita ki iru ki bapo jat jong ka perthai ba ya kita ki iru ya ki balanyo ben U Blei ula jit kan ba ya kita ki iru ki bamlong bau nyo penduk no ya kita ki iru ki balong bagado baro kanam yo le sarong ha kamadu Blei tidak uhi pi long hau Christ Jesus
Yo bado U Blei la penlong hangi ka jing start, bat ka hok, bat ka jing pen khut, bat ka jing siu spa. Pakat kumbala tho, uta uba le kemen, don le kemen how dry.